Uba dis passing rani udai uai na kanit ngot ki rang ba waju trang man yarap ki paj ba na kabenta ka babha bar ka basisha ha ka jinya kran halo ka jinya anti jang uban wat jing tip da ka right to information ni RTI Act ba dis passing wa yatu ba nando udang kena udan ka thong ban yarap ya ki imlang salang bat dai nang takada wat jing tip ya ki nung ni kam ban lap ya ki jing shisha ki ban yarap yu paj ba klem da ken yano Raya tu bah ka jilong jung sungu tenat ban tri kam sokar ndai udan katong ban yarap iki mang salang kumba ipa jang udai urang ba sidong hater sat la lai samoi ne lai tem. Ula sedang na usnem jan reu ban wat jing tip deka RTI na ka office ka custom hak bagi don ki kam mau ya tengku bat ki officer bat obut ter. Kajing sedang nengkong ya kajing wat RTI kadai tang ya ki skim sorka hal kajing petrekam ya ki skim pankana namar bau yo I ba kajing petrekam ya ka skim kim ya kumba rabu hari kendon ni kaj lan jong ka swach barat daki haja bagi haja tli wale RTI wala tu ba habau yarap kam ya ki paj ba oju yarap singubha bat haduk menta kajing le RTI jong ju up ju kan mau ya ki kanong kel yang namar haba yarap yo paj ba nengkong hap trai stom shua naladi ha kaju ko pol ong ba ju trai kam kontrak bar ju don dinga dai ai bar gilu sain pertai ni politician bat nakata kadau kal pelong ban lai lui ban sya te mrau uba dispassing la ong ba bun ki aktivis ni kinong trai man subha ki ju sya berngem ndai mau ban lai na kajing sya berngem ju ya dai prok bat soka ni bat no nakata kadau ulong lai lui bat ju sya te mrau nama ka thong yu kalong ban trai nam tau paj ba na benta jong no dadai ba ngambu nengkong ka thong nano meno nga yap namar ka kam bale manga kalong ka basir kai bar ka ba ba la ong ba dispersing ulong bagi dan kijing syak berngem handai sungu phe nama ula syak mlin man kendu kum kan ni baru syak berngem ro nadu usnem ajar wei hakile no ro kibra berngem ya ban peniap handai salia nama uyeng hal ka jong ka hok laban ong maka jingwat RTI ba dispersing rani kalayarap sibun ban sai madan ya ke jingsya krang ban ai ke jingsya ki paj ba namar ba kumba ong ketin ka tip ka de ka bo ni knowledge is power I hak ban ko no sha ba ka jingwa ti ai ne ka shong na ka de hi na ka jinglong jonga jinglong jonga na long nadu nang khna nadu por banang le school long adon kata ka thong ban yarap ki imlang salang ta ka jinglong jonga ba ngam stanat ban tri kam sarkar ti nga kwa adon ka thong ban yarap ki imlang salang kumbai pa jongi ro ide rong ba snong po ta sala lai tem te nga ro internet di tri kam jing pa ngebut dia mati jong pa kedai kata ka jing sedang laying hi pelong yang ban pui hadu kan ni ka thong bangan le kan ni kam nang ko ngala sedang adu ar hajar driu mat rang makla kan ti ka banang sedang nga sedang na po office custom ti office custom kidon ki kam ke bai tengko bagi officer ti na office custom hi nga sedang ngabut ter yan rio yan yu ta ter ti hadin pade na ka jing dawa jongka kam jonga bat na ka jing dawa ba ka jing karpat jong bobon balang ka imlang salang tinglah sedang banuat si ki jang ki state office ti kita ka jing wat jonga ban kong hi bobon hi ngawat tang ini ki skim sarkar ki skim sarkar kum ngai nang kong ka de ki jing patri kam ye ki pankhana ha ki nong gandong te ke jing I jongang I bai pan khana kim yat kam kumba la bu apo kai lan jong ne ka swas bharat mission mar baka swas bharat mission ka kai lan galong lakum nom no khada haja de ban ai yue pan khana te ha ke jing wat jung tip jonga nagi ma marjan ki lok ki jos ki nong kandong ba khoj bo bu ni ki ong ba ki pentri kam no office ki mio akar kum kata ka jing sanction na po ka blok bat ka PSPCE tita de sedang jonga bangawat ya ka RTI na po office jongka PHE bat kumta ter te banya thu ka bajrong ma ki hajar ba ribu hajar hadu menta ka banga lele ya ka RTI te ka ba kham in press nga ka RTI ka ba ka seiso hadian ka de da ka ni ka jing keno jing ibrio ba kini ki kam gi ba so ku da po office ba khambo ni ki ap hadu banda pas ki ibrio bodon jing de te ting ting ni ki bakan pus ki sanction pus bodon office sakut be office
Ti kata ka pelong yang kumno bangan sei yak ti kam ke balai ki badon office di tahi pelong yang hadu ba ngalase ki kam haman lai ke office ti ka jinglat ki pus lap ha ka jing wat ati a jinga ke lapoi ke prahaja aspa ye ti kita ki pus dak jing but dien jonga te yak jing pha ye ki list cepo ki DSC MPSC tingam dei banga syong thaj yak tang banga i ke vakansi ndai nga wa di status jong tu ke vakansi kai kita status jong tu te na po office ki la pha ba la pha DSC MPSC nomor balai dan di tenggi pos ki busu ai kontrak kum tu kar kum kai lan galong kano kontrak basis pihak bio NOC na po DSC na MPSC shuaban ai kontrak ye kano pos dikatai ka thong ka ba pelong yang banwat ya RTI halot ni kam office but kiwe di ke bobon ki ba ka RTI kum kanika scheme covid PUE gitu ki hadu bau new XMLA au new MLA ba mentau new adel ba rum ti la ai da FIR po station halor kane jing penkam baklaya ka bisa jong covid but kum ta ter bobon ki kam ki bana RTI menta ki nang pon ma ki RTI ki ba ngale kum kane ka USTM apa boy ngale i ba ka tu STM ka don ro arda jong high court ka ba kila penengkam ya klau jong forest tiga tu ro menta la sibnai tam ngala wat ya tu nomor bakat ke jing tip jonga kalong ba kadon jing thu na kalang sarkar ban pelut jika ni visa kabayo nang tu Syakiwe ji district ban penjerngam ya klau te kar kom kai lan ya po forest la batai sai ba kino ki development le ne kino ki bawan hak tu ke jurisdiction jong tu range manager ka reforestation compensation ka de baniat hak ti lokal tiga kata pelong yang banuat ya kata kipisa ka ba na benta ban penjerngam me klau ge jing penengkam ye tu ka university yang tai ti ka hakano korkom hi mut penengkam ye kata la ka de ha po jurisdiction jong tu ka district la ne ka de sabab ti menta under process ka da nya ye kata ti bede bani ka scheme PHE ro menta ka ba don hadu news pak klur ka ba under process kene phase 3 ti hadian bangla ai nga RTI ngai bau new minister menin la le check apa anti po moklang ya terus jong tu ka ti hadian bala tes ong bakane kala abyang nam ta ka phase 2 ti office 3 ti katahi pelong yo pa iba ro tani tip balik gini ki minister balik gini ki officer ki baki khore banle kumne ndai kim tip pada hapo meno batan ro ti kata jingli jong phi dei jingli ki ba penhun ki mensiam jangan war balai ngobon ba crash ki hapo press kim ju ikli kata ka jingli jong phi ba pi ong ba hato ka don ji yo nong la ne de da mon sobha ta justanat ba jingli jong phi ba ngarong astan bahun batai ti haro kata nomor nandu nang sedang hi kata ka jing kumang batai ya phi yang lakha ka jinglong babha ti jinglong babha bang le ai ngamjukan ma ga nong kaliang kata di ka thong mon kong marka jingem jung buriu jung ni buriu da phi patma nong kaliang phimla ban tri kam ti kata ka bon kong ga ar kalong hawa pitri kam phi bu thong na mata ban yara pai ba nang kong e phiap tri stom la de ti kumbang e thu ye phi nadu hiwi press ro ngasai thu ba ka kam jonga hi boboni ngam ju tri kontrak kata ban kong ngam ju don ke political link banno kata ka pelong yang bang long lai luot bang nam sa te marau hano te kat kada jing long lai luot jonga ka pelong yang bangan ka ke bang ang nut ban yarap yu pa ba da ka lenti bang ampe ya kanong kaliang ti kata ka wara ka jing kemen jing masiem jonga oi kidon kita se ki kam ki ba kini ki bobon ki seu yo nong ki kata ka jing rap jonga kita ka sab jong ki ban blese ki ai ki baikot bai slai kata ngam la ban karnga dre ka banang hi ki ba ki bobon ba ki ba pin kali nong no ba pa arab kam yo barani om don ru we ubai ong ba barani simisa baro ai ong ba warni warap sobha ba keleng restrict ba keleng ki jela jubab ki ka kumgani ka kani ki menteri kam ni kani ka jingya linti jo ni kas support silchar na po na ni po ko ti silchar na mar bakalan competition ning tu kamlong ka patikana ti bobon ngayo complain bo teng ki sio lakamon ti halor kata long pending namar ngawat ya ka ati ai na po dili ka kanno ka dor bo pisio ka bajaka ni sakitra ki bade ya jum tu pas patkas kata banengkong kabar kani ka RTI ka dei halor kani ka
halor kani ka jing putri kam ya kani ka like thamai gini ki like thamai ki bapak kam mentai gini ki wayar thamai ki bai ini te gitur ke sa pending po ka office jong kami MECL ki kum ketuka forest ke bangi thu menchua ka tur sa pending te habede bat kani ka kam na po central government kum gini ki kam habede bat kani ka BSF hospital hang ne ramar balai menchua ki ong ba kani hospital kini ki lokal ki laban lithia tu hospital ti hadian bala eng ong yo complain ba oh kimi olat ba lithia tu hospital tingala ya jita phar ga ti ai lambau presiden god India ti kataro menta nak sa pending ti hebede bigiwi ki ati ai kum gani kalan competition nam ta gini jingya tu gini ki paj PSI namar kom ko ka ani sisien ba pisim jaka ya ki tribal lan yap sio bai ka bai kendeu kata kam ka an ti hebede ka don kalat yang aban ngapil ba appeal kat kum ketuka kaba ati application bang apa appeal kemud ha appeal cho appellate authority adien bang appeal ada kami ai kata appeal ngala ban complain chau central public information official jongka central government dan ne cho state chief information commissioner jongka state kata de kala de kaba ngan poi apo hapo ka kuat jongku commissioner te tenan do nang kong batai ba ngahi khnang ban lai kata jing berngem ko mo phi habale kano kam ban penbet ya kalanti ke bakador kam dei ke basuk yangi ke jing im jongi ju aktivis te bobon ni aktivis keling ke India bobon phi bagi sya peniap ki sya berngem kan nem tai te nga ban lai kita khnang ba kan lai ba ban pensisai la de ba ngam don perlok ngam don sion ke jingmut kelong ba ngam don perlok bat ke government bat ki engineer nama ngam tri kontrak ngam don perlok bat kano political party nama rang ngam dei membar jong political party te ta ka daw ngalong lai luet ngam ju sate ino ka thong jong ngahi ke bantri na bantau pai ba om dei na banta ka jimen toy jono te rada ngambu long nangkong ye ka thong na du menno mangarong layap marbale nga ka kam ka bale nga ka ba syarkhei ba ka ba ti tanga aktivis ngatip ba bun kita ke jing berngem na ye ong ye kata tingam soperi nga ba sya melian bala sya berngem na 2,000 we kini gila berngem bini gila eno ben peniap yang ngam salia nga yang ngalor ka hok ni sang ngam tieng kira ni ke pai ba teng ha ba pe ye ni ka pin pe ye ni ke social media kin ong RTI mi poi sino ro mi i to we officer ban sya kem nga i ka sur pai ba pe komen sa ikan no ba aktivis ne utrei kam ta menta ban mentoi la den yo i pe ni ki officer ba utrei mi aktivis ban sya kem kan mi mentai dari babuan ni pai ba tip pada Indonesia kalong baka RTI kalong ban ka banongkong ya RTI ka de ke jingle ran ya ke department ke jingle ran ya government ta di ka thong ka banongkong ka bangi aktivis ibu te kata ka jing mentoi ke jing du mentoi ya kata ka syong hanga aktivis mga tip kam ba ka jing mentoi yu pai ba kalong ba ka RTI ka de ka sti ya ki officer ki betri hok mar babuan ni penyui mentah po India ni po Meghalaya babuan ni kini ke officer sya te amrau hak sarkar te kano kam babuan ni kini development teng ne assistant engineer jule inspect po spot ya ka surok ya ke development ya building dan ni kano mar balai usah sempat hau minister te kata ka penduk body ke officer te ka RTI ka de ka sti ya ke officer ha baladan ka RTI kemut itu ka pistar kemud hab trihok bali trihok namar lakim trihok habakut rakaya ka kies mano bangat mendai bangat sarkar ngat hi tu officer dei pai ita kam ti ka banongkong hi ka RTI ka dikasti ya officer banlong kata ka bor autonomous body ya ba dei ban singap ya government namar bali da usngap ngat ya di kita tahu sisian ba don RTI kemud baro ka kam ka ya bet ya renti namar bali kim syate mara syu haki minister ti habede bagani kajing poi kies dan kita ki benta ba new aktivis ba poi kut la ni hab complain cholok ta ayukta ti kata dika hok jong new aktivis ban complain halor ki material ba biang dan ni habede ba central office ngila ban complain juga CBI ti kata ka de ka jing tenghu jong aktivis te nak lang jong hadu menta kampat don kum kata kam banga ai ujor sepo lok ta la ni sepo ka CBI de hadu menta he kam nga kalong ban ka kam yang mentah he bakambon ni kalong ban ai bor ka officer bat penbet ya ka bakador bat ban monitor ya ka skiem jong sarkar ndai tang restrict ndai Broadway state bat kiwi state ro bobon ngerap hi kum kani ka jing
diulat ya pok kani ke Central Agriculture University ya pok Tripura ngelayok komplain ba laki benai mi olaj bepli ti halor ketu ngelai rap ngelek dak ai te marele nga RTI baro ang tu po office ngelai olaj berkiwi-kiwi department ke bangai rap kiwi jelaro keblesi pun